Kane ke video kande na kebenta kita kibatmu bantit pun temai. Bat ya kita kibasi one page kairo. Kane ke video kan ajim ta sibun na yapi ban yo ya ki knowledge ki ban yarap yapi anda pinon kam bantit pun temai. Namar ha kane ke video ngan ai advice bat ban ya turu kumna ba pinang banjit ya kepun ke babiang. Namar ngai i bun ki balong confuse bat bom nang ban decide kano kepun babiang bantit. Te kane ka penlong yangi bangi kumjit no daki model ki bom yade bat kataga jingdon kam jongi. Te kumta hadin habun ngi salong babe pan. Telang ba kane ke video ke bangal asna kerpang kan ajim ta sibun na yapi lada pitmu ban tit pun temai. Haswa pengan sedang wat klet ban pen iya ka support jangpi da ka ba ai ka like bat ketuga hype hagan na video. Mentala kan jo arte yo ngaklem sna video show. Naga daw bangas nyo demotivate hagini kisingi baladem. Ngan sepersiang hi ban pen mi at least ar nelai teli hakasiti yo. Lada umdon kijing penwin. Te anyways hangne ka banangkong ka advice jonga ya kitu ki batmu ban tit pun temai. Kata gede ba pide ban tit ke pun hala ka jong ka jing kot bor jangpi. Amdon kamre ban ikwa ya kitu ki bangim kot bor. Namar mentagis ngi bala kamlong advance ki teknologi wat dagi budget nagi mid range phone ru kimlong syuk ki bapo kita ki features jongki haut kila banduna khendiat kensot kita ki features ban ya compare bat kitu ki flagship lanagi phone remdor hanre ngidang la ban manage mo ya kita namar ka phone am kade kamar ka badon ki jingkela man laki benai neki snem tekum takat banang slam ba pibat ya kata ka phone kata kanang long devalued lane kanang hiar kata ka jingkor jongka tekum takin kamentore bangin ya pelut put pelan ya kamar ka bangin sahab hi ban upgrade mo hadin kato kat nesnem tekumta lada pila tit daga pun ke balak palat ya ke jingkot bor jong PM pinsa syem jing anda pila de ban upgrade temai lane tit temai bat kala ruban penlong ya pi ba pin downgrade nagi pun remdor syaki pun tak dor namar ba pila pelut palat haga tu ke pun barim jong pi ka ba arpat ka advice jonga kata ba pide ban jit ke pun ka badon ya kita ki feature katkum kata ka jingdon kam jong pi amdon kam re ban kwa palat ya kata ka jingdon kam jong pi Namar ngai EM kidon ki bru ki bomnang ru ban penon kam ya kapun Henry ki akwa pat ban bat dagi pun remdor kum ki iPhone ne ki ki Android pun ki bar remdor ngamtip naga gedau bagi akwa dagi pun remdor wat habakim danang bha ban penon kam ru yo lese bagi syukwa ban show off ru lada de pat ki influencer lana ki content creator ya kita ngam ong ru namar ki penon kam ya kato pun jongki ban pen kamai ya ki lane ban penyo jingmi kamut kandang la ban recover ya kato dor ke baki la penlut la long kumba invest hanre ya kito pat ki batit tang ban le WhatsApp ban page social media ban page YouTube lane page video bat ki we ki bom don jingmi yakum kita ki nong penon kam kamentor ban syupulut kai ya kepisa ha kamar ka bangim la ban bat baro sirta namar kan sapoi kapor ba pin sahab hi ban pen temai namar ki pun em kidon ya kata ka limit lane kata ka OS version ki balak ban long outdated bat hadin ba ki la long outdated em kin don sibun ki apps ki bakim la syu ban kit dena kata ka daukin pin sahab hi ban tit temai wat lada katu kapun kampat sniuru dengan syu ai nuksa ya pi hangne ka ka dau ba penlong ya pi ba pin tit temai suppose lada don nap den jong pi ki babat ya kapun ka banadu ki snem arja khan nyo kat pra kamtam kitu ki pun ki ba ai tang si snem ne arsnem ka Android update lane ka OS update lada pi persyang ban install ya kitu ki banking app kumutu SBI Yono app lane ki ki banking apps kin ampiang syu ya katu ka Android version jong katu ka pun ba pi ban te habakum ta pila hab hi bantit pun temai wat lada kampat sniu kato kebarim tekumta haba pimde kita ki content creator lana ki influencer te tit no kinda kita ki bab kamtat mo ki ba si peu ne khatsan hajar khnang ba phila ban pen temai man la ka lai saus nem ba pin yo da kita ki latest Android version lada piken show tang sanspa hakashi benaem tang hadin lai nem philala ban se da ka we pat kapun ka ba temai hakaba phila ban experience yaki teknologi temai lana ki feature temai namar lada pide ki badon interest chapang gitek bat ki bakwa ban experience ya ki features ki batamai kumbalong manga yalade tengam tharai ba pin hun ban bat ya kapun ka balalong outdated hakaba pinom yo shu ban experience ya kita ki features ki batamai namar lada pide sisa kita ki ba interest ya kita am pinom kwa ban sadin hakaban experience ya kita ki features batamai tehang ne ka balai pat ka advice jonga kata ba haswa ba pintit kano ka phone am pide ban tip lupa ka ka ba phi kham don kam Pikam don kam ban lek kai game ne pikam don kam ya ka kamera ne namar teng teng lada pim nang ban jit kapun ka ba penbiang ya kata ka jing don kam jongpi te kala ban disappoint ka experience jongpi ha kata kapun balenga ongkum ta em kade namar baki brand kisna ya kipun katkum ka jing don kam jongki user laneki nong pendon kam kumta ki don ki model jongki khamtam ha ki budget neki mid range phone jongki ki kham penbiang ha ka performance lane ban lek kai game bat ki don pat ki model ru ki baki kham penbiang pat ha ka kamera Tekum tangi sayo i ba haki pun ki baki kampen biang haka performance lane ban lek kai game haka kamera jong kipat ki kam telot lane ki kam duna kataka optimization jong ki kat ba haki pun ki baki kam fokus ya ke kamera pan haka performance jong kipat lane ban lek kai game ki kam telot dena kata ka daukin pide ban tip lupa ka ba pi kam don kam
Haga jaka ba pitmu bantit daga kamera pun la nega ba kam fokus ya ga kamera Henry pikum tit not daga toga performance centric pun mo la nega pun ka ba kam fokus ya ka performance la ne ban le kai game tekum ta kan don ka jing per la nega jing duna jongka bat kata ka jing don kam jong pi tekum ju hi ya kitu ki bakwa pat bantit dagi gaming phone la negi performance centric pun ki kum bakla jit no dagi to ki pun ki ba kam fokus ya ka kamera tekum ta kalak ban telot la nekan nom la ban penhun ya kata ga jingdon kam jongki ban lek kai game de na kata ga daukin haswa ba pintit ya kano ga pun pide ban wat benya ban tip ba kata ka pun la neka model kisna karpang na ga benta ka kade ka kamera centric pun ne ka performance centric pun hanre lada pide pat ki badap ba biang ki balak ban afford ya kito ki flagship phone la negi pun remdor hakito ta ki la biang lut nadu ka kamera bat ka performance ro namar hakita ki ada ki top model la negi processor baklan bor bat hadu ki ki hardware negi software ru ki ada ki top model na kata ka daukin bagi rem ka dor jongki bat sakana ka wepat ka ba pide ban kanma ba pide ban jit ka pun ka ba ai at least analyze nem chaneng ka android update la neka os update namar lada duna pelat ka android update tang katu kat nepor kala long updated no tekum ta lada pikwa ban bat bun snem ya kata ka pun ta kala ban don issue hadin habun bat sakana ka wepat ka advice jonga kata ba pide ban kier na ka batit installment lane EMI menta pila ban singa phala bale banga ongom tama ngan pensyah hangne ka ka ba pide ban kier na ka batit installment lane ka EMI lada ka kama jongpi kampat long stable m kane ka batit installment lane EMI kala ban bu jing api hadin habut namar kane ka basiu installment lane ka EMI kan penbun jing berkat yapi kumno ban pendap ban siu ya kato karam hapok kapor bagi labu teng kato karam lane ka dor ka ba pihak ban siu kampat kudam pila sedang ban ibang ne internet no daki wepat ki model ki banang mi thamai bat teng ka bama kalong ba lada kato karam lane ka jing siu jongpi kampat kudam hanre kato ka pun kala pat lane kala don issue no bat kata kan sampet long yapi kum ka jingpang mensim yapi de na kata ka dauken kum bangai thu nadu mene basdang ba pide ban thit ka pun ka ba pisnga kot bor lane ka ba phila ban afford hanre lada la biang pat ka kamai jongpi lane la long stable mo ka income jongpi te phila ban le kat bamon tementa kendian ngan ai advice ya kito pat ki ba kham don kam ya ka performance centric pun lane ka gaming pun ya kinong thit ki ba kham don kam ya kata ka banangkong ka ba pide ban consider kata ba pinjin da ka model ka ba don da uprosor uba kham bit lane uba kham klein ngasya ya thu ya ka jing klein na ka jing telot jongki processor habang abatai yaki features jongki pun thamai tekum ta lada bisa yo yaki video jenga pensatip ya uta model jong uta processor bagi aha kata ka pun bat ya ka jing klein na ka jing telot jong haki games kam da syong tang hakitaki FPS ka bagi company ki syakam hanre ka bakong san ka syong ha ka jing klein jong processor kanno ula ban long consistent ban yo ya kita ki frame rate mo katno ulong optimize hakilian ki games bat katno ula ban long battery efficient bat katno ula ban handle ya ka thermal lana ka jing Q ka hit namar lada telot uprosor kata ka frame rate ru ka bagi company ki syakam kanom la ban long consistent nangta ka battery backup ru kala ban hair kloy bat kata ka thermal lana ka jing hit ru kala ban Q lada uta uprosor umla ban handle lana ban kit ngayu badang bun ru ki basnya thu bakla balada he karam kata ka mut baka game kan yat smooth dengan pensya yapi ya kaneru ha ka jing sisam amde tang karam ka ba pen smooth ya ki game ki kam jong kana karam kilong baka remember lana ka kan mau ya kita task ki ba phile kat ba pidang penon kam ya kato ka game lana ki apps tang shu pen yat background ya gitu ki apps lana ki games bat phipli biang hadin kato kan minin pin sayu ba kila reload biang nadu basdang tekum takin lada rit palat karam jongpi te phila ban sim jing ha ka por ba phila kai game namar sipang kala ban reload biang lada pi pen yat background ya kato ka apps lana ka games hanre lada pi ong pat tang kana karam ka ba pen sting ya ki game te kalong ka ba bakla haut kana karam ru kalong ka bayarap ban pen state ya kita ki tas jongi khamtam ha ka por balek kai game hanre kamut pat batang bala he karam lada telot uprosor ru kala biang ban lek kai game kamlong kumta nengkong de uprosor uba kongsan te kumta habai page menta kisngi lada pide ki ba kham khlan ban lek kai game pindon kam at least prajibi shaneng karam bat ka storage ru pindon kam at least daka arspa san punru jibi shaneng ka storage ru ka de ka we ka bakam kong san menta kisngi namar kumba pui bakat banang mi kisngi kata kine ki apps lane ki games kila nang he ka size jongki bat kita ki files jongki tekumta lada read palat ka storage ru kala ban kata ya ka performance jong ka phone lada la double ka to ka storage jong ka to ka phone jong pm watang ki message jong ka whatsapp ru kinom receive chu lane kinom poi chu ngatharai la don hi na pden jongpi ki bala experience ya kata hakane ga storage amde tang kito ki baklan ban le kai game ki badon kam ya kane ga storage hanre ki bathit na ga banta ka kamera ru ki don kam ya ka storage ka bakham he namar banta kisngi ki dur bat ki video ki lanang he ka size jongki ban store lada pila yo iya kane ga video hadu kane ga banta
te congrats kata ka pen I ba pidon interest hicha kum kine gi jai video te kum ta lada pimpat de ban subscribe ya kana ka channel phila ban subscribe ba pinang yo isu su kum kine gi jai video ki ba ajim to ya phi teman tapat ngan ya thu ya gitu ki ba khamdon kam ya ka kamera ngai I dang bun ki bas ngau thu bakla ha ka liang ka kamera ru tang siu as ngau ba ka he ka megapixel ki amot ba ka to ka kamera kala best whatsapp pen bet ha kine gi company namar ba ki sule marketing da ka ba ai da kita ki ba he ka megapixel tang bala he ka megapixel kamot re bakal abiang kataga kamera jongka handre ki don sibun ki factor ki bayarap ban penbha ya ka kamera kum ha ka jat sensor ba ki la ai ha kata ka kamera nang ta ka jing he ka size jong kata ka sensor ha kata ka kamera bat kata ka jing klan jong kata ka kamera ISP lana ka image signal processing nalor kata kumno ka to ka phone ka optimize lana ka process ya kito ki dor ki bakal action phila ban pit nuksa ha ki iPhone de ka batmai ka model na ki iPhone ka de ka to ka iPhone 17 series handre pitip ba kana ka iPhone M ka aitang da ka 10 megapixel ka main kamera jongka watang 10 megapixel ru kimpat la ai namar kumbang ai thu menne ba kana ka megapixel ka detang ka marketing jong kinegi company namar bagi I banang bun ki bas ngathu bakla ya kana ka megapixel te hangne ngan pensya ya kana ka megapixel kumno ka trekam ha ka jing sisya kano ka phun ru by default kamla bansion ha ka to ka megapixel ka bakila pen I dengan su ai nuksa ya phi hangne ba phinyas ngathu kambun nap den jongi habangi don kam ban shondur ngi se ya pun napo pla bat ngi open ya ka kamera bat ngi shondur de handre fitim na ya kane baka to ka dur ka ba vision normal kade ka dur ka ba shon tang daga khat ar megapixel by default ma kata ka claim shon re daga to ka megapixel ka baki company kila pen I lana ki kam kum kata ka 10 megapixel ka 10 megapixel ka 100 megapixel 6 megapixel lane daga 4 megapixel handre ha ka jing sisya ha ki to ki dur ki bangi shon normal kamtam ha ki negi phone android ki shon tang daga khat ar megapixel handre tang ki negi iPhone batmai menta ki balala ban shon hadu 40 megapixel by default suppose ka to ka iPhone 17 series ka don daga 10 megapixel de handre by default kalala ban shon daga 40 megapixel kat ba ha ki phone android pan ki shon tang daga khat ar megapixel ha ka default handre lada piku ban shon ya gadur ha ka to ka megapixel ka bagi company kila ai te pin hab ban select shwa ha ka ta ka option ka bagi la ai bangan chu batai pin om yas ngatu ngan chu pen inuk sa ya phi daga naga phun jonga kanega phun jonga ka de ka phun ka ba support daga 10 megapixel te pe jang ne lada nga supli direct ya kanega kamera jonga em lada nga shon dur kata ka mut ka shon tang daga khat ar megapixel handre lada nga ko apat ban shon maximum daga to ka megapixel baki la ai ngan sahab ban late ha ki to ki option bat ngan hab ban select ha ka to ka batho ultra res hang to batho sanpeu kata ka sanpeu ka mut 10 megapixel tat onda ba phila select da ka to ka option am pin sayo ya kata ka dur ha kata ka megapixel ka bakila ai lada pide ki babat da ki phone android am phila ban check menta ha ka to ka kamera jong phi late ha ka to ka option more pin sayo I ya ka to ka option batho sanpeu nripusau shispa pra lane 4 megapixel ka syong ha ka jat phone ba phiban kat 9 megapixel ka support te sa select ha ka ta ka megapixel ka ba ka to ka phone jong phi ka support hang ta ken pin sayo ka maximum resolution lane ka megapixel ka ba ka to ka phone jong phi kala ai lada vision da ka to ka option am pin omi thu ba ya ka ta ka jing per handre lada phi persyang ban crop ya ka to ka dur ka ba vision normal bat kanega dur ka ba vision da kanega option pin UI bakan kham he detail jong kanega ba vision da kanega option bat lada village ban pha print hakidur poster ba he em hang ta ken pin sai I ya kata ka jing per lada phi pha print ya ka to ka dur ba vision normal bat kanega dur ka ba vision da kanega option em pin sai I ya kita ki jing per haki detail tekum ta kumbangai tu menne baga kamera kam syong tang ha kata ka megapixel handre kadon kamru kata ka jing klan jong kata ka ISP kata ka image signal processing nang ta kata ka optimization jong ka lane kar kom process jong ka mo kumno ban penmi lane ban pen I ya kata ka dur ha kar kom ka bangi itenan bat nang ta ka syong ru hakijat sensor mo bakila ai ha ka to ka kamera kum kita ki Sony sensor ki sensors ki bana ka Samsung nang ta kita ki Omnivision sensors badang don ki ru bat ki sensor ki bakampau ki de ki banaga naga Sony sensors handre hakine ki sensor ru ki don lagi jong ki kerdan ki don ki bakam klan ki don ru ki bakam telon de na kata ka daukin teng teng I jui ba ki don ki pun ki bala biang kita ki features ke kamera jong ki ande handre de na ka dau bakam telot kata ka kamera ISP jong ki nang ta ki la ada ki sensor ba telot bat ka optimization jong ki ru ka kam telot tekum ta wat lada PUE ba ki la biang kita ki features ke kamera jong ki ru handre kimla apat ban produce la nation ha kata garkom ka ba pin itenan de na kata gadau ngi de ban tip khendiat kensat ya ki basic ban le post processing kamut ban enhance ya ki colors lane ban edit ki bru ki banang ban le post processing lane ki professional m ki kambes ya ki kamera ki basion ya ki natural colors kenang bakin salak ban enhance ne edit hala ka jong ka jing kwa jong ki
Handre kito pat ki pun lane ki kamera jongki ki balak pen ipu iping lupa amla syu ban enhance lane edit ha kata ga jingkwa jongi. Tekum ta ki pun ki basion dagi natural colors ngidang la ban enhance lane edit ya ki colors ha karukom ka bangi kwa. Handre kito pat ki bamnang ban le post processing ban enhance lane edit ki khen no ba kata ka kamera jongka kam besra. Tepe hangne ngan pen inuk saya pi dakine ki dur jonga. Hangne pen ui ya kane gadur ka bangam pat dep ban le post processing lane ban edit. Kalong flat bat ka blat bah ki colors jongkan de. Handre onda ngala dep ban le post processing lane ban enhance ya ki colors ha kata karukom ka bangi kinong pin ngin internet pin ui kat no ka jinge perbak labang de. De na kata ka dawkin haba kato ka kamera jong pi kam la ban shon lane proses ha kata karukom ka ba pin internet sa proses no ma pikin lane enhance ya ki colors jongki ha kata ka dur ba pi internet leng baki apps. Lada pi kwa bangan bata detail kumno ban le post processing lane edit saya komen hangne harum ngan sa shina kerpang ka video lada bun ki ba komen. Bat lada pi kwa ban ui ya ki dur bat ki video ki bangasion tang da ki mobile phila ban let haga Instagram profile jonga lane phila ru ban ya follow. Nang ta lada pi de ki ba khamdon ka ban shoot ya ki video em pide ban jit ya ki pun ki ba don ya kata ka OIS kata ka optical image stabilization kane ka yarap ban kampen stable ya ki video. Nang ta jit ka pun ka bala support da ka 4K. Namar menta kisngi ka 4K kala long common resolution hagi pun ki bala khambit. Bat lada pide pat ki ba khamsna ya kita ki cinematic video kum ki music video lane ki video ki ba pidon kam ban pen slow persyang ban wat da ki pun ki ba support da ka 4K 60 fps. Handre kini ki bala support da ka 60 fps em khamnya ra ban yo ki ba hapok ka arpusan hajar. Hapok ka arpusan hajar da khambun ki aitang da ka live fps. Handre lada omdon kam ban pen slow lane ban shoot le vlogs live fps ru kala biang e. Balada pide ki ba khamshan ya ki dur ne ki video kum ki building ba he lane ki bale vlogs kum ki moto vlogs nang ta ki fishing adventure vlogs lane ki video khwai da ka ba supendat da ki chastrap kumta phindon kam ya kapun ka baklan ka ultra wide camera. Te kumta pide ban wat da kapun ka ba at least khat 8 megapixel chaneng ka ultra wide camera jongka om kituki 5 megapixel kituki 5 megapixel kim da biang e kita ki video quality jongki namar bakim support ya ka 4K. Temen tanga tharai langba kana video jonga kan ajim tasibun e yapi bat ka ban yarap yapi ba pinnang ban jit ya kita ki pun ki ba penbiang ya ka jingdon kam jongpi. Telada pi kwa banang yu isu su kum kine ki jat video siang ba like bat subscribe ya kana ka channel. Tingin ne sem hakawe pat ka video jonga kuble sibun.